jong ngi na ka District Council, ma nga ryngkat i EM charge of finance, ne wan i Deputy CM ba dei peit ïa ka District Department. Ka jingwan ka jong ngi ka long ban ïakren katto katne ki mat kaba ka council ngi la ïaduh. Kawei na pdeng ka mat ka dei halor ka bhah kaba ka KHADC ka dei ban ïoh. Namar ba ngi la ïohi ha kiwei ki council ki la dep ban, kane ka District Department la dep ban lait. Bad haduh mynta hi na ka liang ka KHADC kim shym la. Te ka daw ngi la ïa bud dien hi da ka shithi na kine ki bnai ba la dep. Hynrei ngim shym la, haduh mynta ngim shym la ïoh ei, te ta dei ba ngi la sngewdonkam ban wan ïakynduh markhmat ïa u Deputy CM ban pynpaw ïa kaei kaba ngi dei. Ta dei ka mat kaba ngi ban ïakynduh. Bad kawei ruh ngi ïakren ruh kaba dei bad ka research kaba kum ka council hi ka dei ka bhah ka jong ka, ka donkam eh ban wad bniah shuh shuh ïa ka jinglong jingman jong ngi kum ka jaitbynriew. Ïakren ruh ïa u Deputy CM ïa kane ka mat ba kum ka council ngi donkam ka jingkyrshan na ka state government ha kaba dei kumno ba ngin nang lah shuh ban wad bniah la ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ka research ka jong ka, ka bynta jong ka council, na khnang ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka pateng kaba la dep, ïa ka bynta ba kumta ter ter. Ta dei kaba ngi kren. Na ka liang i Deputy CM im shym la ïathuh ïa ka daw. Hynrei i la shu bthah ïa u officer jong i ba don lang ha ka jaka kin peit bniah kaei kaba ki dei ban leh, ban leh kloi na ka bynta ka jong ki. Ta dei kaba teng teng.